Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei, nang buh nang thaw ba ri ïa sumar ïa ngi ba ngin don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Lyngba kane ka video nga kwah ban pyntip paidbah sha phi ba ïa ka film Lyngkar yn pyni paidbah hapoh Bijou Cinema Hall ha ka 30 tarik mynta u bnai August 2024. Ka por ka long 11 shiteng mynstep, 2 baje, 5 baje bad 7 baje janmiet. Kumta nga khot nga wer ïa phi ki paralok kiba ha ïing ba sem ban leit ban kyrshan bad ban sakhi da la ki jong ki khmat hapoh Bijou Cinema Hall. Ïa kane ka film la act da i Sanmilian Nuri. I Sanmilian Nuri ha ka jingshem jong nga i long i briew iba don ka mynsngewrit iba kloi ban ïarap lem ban share, ban like, ban subscribe ïa kino kino ki channel kat kiba ki pan jingïarap na i. Bad i long ruh i actress iba sbun bha. Bad i long ruh iba ai mynsiem na ka por sha ka por khamtam ïa ngi ki YouTuber. Bad ka don kawei ka film kaba nga la act lang bad i ruh dei namar ka jingpynlait jong i ba nga lah ban shim bynta lang. Kumta lyngba kane ka video nga ai ka jingkitbok kitrwiang ba in nang lah ban nang kiew shaphrang bad ban nang trei shitom shuh shuh khnang ba in ïoh ïa kata ka thong kumba i la thmu. Tang lang lyngba kane ka video nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei. Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi.